Kasih besok dokumen ya piki perlok baro. Kajuai Municipal Board JMB ka khot ka wer ya baro ki samla na kaleng kari India ba kin apply ki kambalaj apo jong ka Juai Municipal Board ki jat kambalaj ki kantup nadu ki kam cleaner, driver, sectional assistants bat kiwe baro ki don khat nyau tuli ki post balaj ha ki khandai department ba pher tongin ya page ya kani ka advertisement Authority bapenmi yakane ka advertisement kadai ka Juai Municipal Board JMB West Jainti Hills District kane ka advertisement kadonya number JMB/Gen-17/1999-2000/ bat ka tarik bapenmi yakane ka advertisement kadai kat tarik September 2020 bat ka last date ban submit yakane ka application kadai tarik Oktober 2020 teki post ke bala apply kilong kumne harum kebanengkong ka post assistant engineer bat ki bala ban apply yakane ka kam kidai ki bala pendep ya ka degree in BE lane BTech haka civil engineering na kanu ka recognized institution bat don ka way ka post bat ka salary hangne kadai lai phausan hajar shipnai ka post ka baar kadai ka post junior engineer ki ba la ban apply hangne kidai kisamla ki bala pendep ya ka 3 years diploma in electrical engineering don suppose bat ka salary hangne kadai arpusan hajar shipnai balai ka post account assistant bat ki bala ban apply kidai ki graduate haka commerce bat don suppose ka salary hangne hakane ka salary kadai arpu hajar shipnai nang tabasau ka sanitary inspector ki bala ban apply hangne kidai ki samla ki bala pas ya class 12 but ki badon ru ya ka 1 year diploma course in public health and sanitation technology na ka recognized institution but don shipus ya kane bat ka salary hangne kadai khatsan hajar shipnai basan ka post driver ki bala ban apply kidai ki samla ki bala pendep ya ka class 8 but ki badon ru ya ka valid professional heavy vehicle driving license bat kandon ka driving test na kapanta kani ka kam don shipos bat ka salary hangne kadai khatsan hajar shipnai bahan riu ka post driver JCB bat ki samla ki bala ban apply hangne kidai ki bala pas class 8 bat ki badon ru ya ka valid LDX driving license kata ka license ka badai pang ki loader or construction equipment bat kan sadon ka driving test na kapanta katai ka post bat kapus balai kadai shipus ka salary hangne kadai khatsan hajar shipnai bahnyo kapus data entry operator bat ki bala ban apply kadai ki samla ki bala pendep ka class 12 bat kidai bandon ya ka computer certificate course ka ba omduna nriu punai AA bat don arpos ya kane ka kam bat ka salary hangne kadai arpeu hajar shipnai bapra kapus sweeper bat ki bala ban apply hangne kidai kisamla ki bala pendep ya ka class 6 bat kapus bat ki pus baro kitan pratli ki batli bat ka salary hangne kadai khatsan hajar shipnai bakandai ka post sectional assistants ki bala ban apply ya ka neka kam kidai kisamla ki bala pendep matric lane ki bala pendep ya ka SSLC don tang suppose bat ka salary kadai arpeu hajar shipnai kakarta naga benta kisamla ba apply ya kini kambaro kidai bandon hapdeng khatpra hadu live arsnem bat kandon ka relaxation ka basan snem na ka benta kisamla ki bahaba ka ST lane SC category kumno pin apply ki candidate ni kisamla ki bakwa ban apply kita ki kam ki hab ban apply online kemut leng ba ka internet da ka balik jingo ya ka ka website https://rpa.meghalaya.gov.in pi hab ban register hakatai ka website ban nang ta pi hab ban apply ru nakatai ka website hi adon ka way ka video bahikai kumno ban apply kam online hakatai ka website sapet ya ka tu ka video lada pimtip
mo. But ngadon ru sa ka way pat ka video ka bahikai kumno ban save yagi kot kisla kum ki result ki certificates lane kino ki document jongpi ba pin save tang ha ka way ka file bat ban ai kerteng ka PDF. Sapet ya ka video lada phim nang ban save ya ki file jongpi ha ka PDF format. Nang tangin pe ya ka jingsiu ka payment ka jingsiu na ka banta ban apply ya kita kam kisamla ki ban siu san peu tengka lada ki dei na ka STSC kat baya ki weipat ka dor ka dei shispa tengka kumno pin siu ka UI municipal board ni ka JMB ka pediang ban siu ta haki arukom ka banengkong debit com ATM card / net banking of all major banks kemudian pila ban siu da ka ATM card jumpi ka ba arbat pila ban siu da ka UPI payment ka bumot ba siu da ka PTM lane da ka Google Pay bat kom ta ter pila ban page ya ka original advertisement ha ka link bangatan sat ha ka description bat ka don ru ka link na ka banta pin apply kita ikam pisu klik ka to ka link bat kan yalam me pi direct sa ka website ba pin register bat ba pin apply la di te ngila poi siya bakut jong kanika advertisement titat hadu bangin nesyam biang haki waipat ki video kuble shibun para